Kelami ke jingkeno nakaliang uba Arden Miller bersoimoit MLA ke Nongkrem but President ke Voice of the People Party VPP hak khadar trek nopra arjar opsan bak Sorkar jela bementa ke Lapmiet ban Khroh ke Elekshon MLA arjar pufra hak jeka ban ai ke jingshakri ke nongsong snong ulang bau Konrad ke sangma Menteri Rangba ke jela ubadai bandan hak jeka trekam chongu penban ubun kam ban lechi constituency beper ban penke uskong lagi jongki Kyrtong ki bola Khroh nak benta ke Elekshon MLA arjar arpufra dak ba penpa ba bun sin kum ke parti kala persyang ban ikendu yu Menteri Rangba henry hapshu ai jengtho lengba ki batrai ha office chungu nakaliang uba Arden loong ba kani ke peni jingdu kha mansiem bat ke jingshep tiang ke Khroh dak Sorkar ya ke Voice of the People Party loong bak Sorkar ke suthu syai ba ki pajba ki la peni lepai ke jingkhang nak benta chungki ba kin habban mino nak jaka ba ki don menta bat benrap ba ba ki lechi ki pajbaru kita pensyoi bat keno lai phojai lai phorukom ya ke VPP Kalong ka ba Thamula haduk kata-kata ban pek ya ke Shillong Jingman jo ka Saiñ-Pyrthei ha ka jela ka jung ka Sorkar ka bade ban tlut por ha ka ban ai ka jing shakri yo pat ba nong song snong ka pen bon kam ha ka ban pen Khreh ya ka Elekshon ka ban long hadu usnem arajar arpopra u Chief Minister u bade ban don ha ka jakat trekam jung u bon sim ula bon kam ban lech ki constituency ki ba pher ban pen ki uskong yala ki jong ki Kyrtong ki ba ki la pen Khreh nam ta usnem arhajar arkopra kom ka party ngila persyang ban yikndo bon sin yu Chief Minister ringil haban shu aino e ki jingtho ka jing hakti jong ki nongtrei ki ba don ha po ka Chief Minister office kani ka pen iya ka jing dukhamen sim ba ka jing shepting ka ba Khroh jong ka Sorkar khamtam ya ka Voice of the People Party kita semuthu syai bo pajba menta ula peni lupa ya ke jingkhang namta jongki bagian haban mi no naka jaka ka bagidon menta habaki le chu pajba kita le chu ban pinshit ban kinshot ban kno lai project lai phorukom ya ka Voice of the People Party ngelio ya ke jingtip habaki le kila pinsho yu pajba baka Voice of the People Party kadai kaseng Saiñ-Pyrthei jongki Krista Voice of the People Party kala jupan syai bonsin ya kani ka benta bat ka ikibangi don ban kli hakni ka por kalo ya kita ki party ki basinshar bat ki pen Khreh ya kata ka Elekshon lamaki ki don kam ne empat ya ka jingkashan jongki pai rumit Krista ka Voice of the People Party ka lechu pai ba ban pinyetli ban penduk ya ke jing sngo niam ke jing sngo balang ke jing sngo dong ke jing sngo thai riki kile ban pinshit ban penpat ban penpra ya ke jimut ke jing prakhat jong pat ba ban ba kile chi ki constituency kam dei namar ba ki thmu ban kintiu ya kita ki constituency regal dei tang ke jing le ban lum ban lang yu pat ba ban penthami ban peni ba mangau Chief Minister ngala ban le ya gano larang amon bala da pikloi ban don hasendak jong Voice of the People Party namar kata ka kintu yi ki pajba ba kim dei ban priang yi ki pakum kini ki nia ki ba penpat penpra yi ka jat benri nakamta ka jimento jungnu bat nakamta ban pensyong syuki yenu Habatin pej bahaki ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya